office u district immunization officer Riboy district nongpo mentagasngi kala pelaj ba ya ka HPV vaccination campaigns against cervical cancer ha ka jingyalang kapala penlong ha office DMNHO nongpo ha ka ni kasngi lawan ban sakilang naduki officer nagitnan ka kot ka khia jong ka Riboy district lembat kiwe ha bakren chekilat patai khubor na kaliang u Dr. Benjamin Lightplang u District Immunization Officer Riboy District ula pentip baka HPV vaccination campaign kan sedang naduk mentakasngi ke santrik uleber hajar apun riu bat kan kut haduk ke laipuai trik ubenai jemang hajar apun riu ulai tu ru bakane ke HPV vaccination campaign kadai ke vaccination drive na ke bentaki khun kentei ke belakan jok khat saus nem bat ki bahapo khat sans nem u Dr. Benjamin Lightplang ulai tu ru ba ka HPV vaccine kadai ke banungkong hari India ka badang susdang banyadaya ke jingpang na ka banta jong ka pelakun u Dr. Benjamin ula kerpat ru ya ki kimi ki pa kinong yalam snong bat kiwi ki seng tremons ngo baha bakin ya trelang banyo ya ka jingpensyai halor ka HPV vaccination kublai fi baro Nakarteng Dr. Benjamin Lightplang, District Immunization Officer, Jongka Riboy District Nongpo. Nakwa ban ai ka wei ka statement, ka wei ka jingtip mentaksi ba kan launch ka HPV vaccine campaign nadu mentaksi bat bakan yai live banai bat bakan kut hadu live huai terik dame. Kani ka HPV campaign, kadi ka campaign kumbaki khot her English human papilloma virus campaign kadika vaccination drive yaki khon kanthei ba kidiki beneficiaries bangi mud ban ai vaccination yakini ki khon kanthei ba dap khat sau snem but bampat cross yaka khat san snem ka HPV vaccine kadika ka wei ka vaccine ka baning kong hakari jongi badang sustang ba prevent ni ka cervical cancer kadika ningkong ka vaccine ba dangshu introduce ka ri jongi ban prevent ka jingpang bampong nakabenta jong ka plakon tinga kerpa di fi baro ki longkme kpa but kerpat yaki rong basnong ha baro ki snong but kiwe ki stakeholders na kiwe ki department ru bakin yarap lang bakin ai awareness lang ya baro ki beneficiaries bade ban yo yakani ka vaccine but ki kme kpa bade ban tips phangani ka vaccine shwa bakin yo ban ai ka ni ka vaccine yaki khon ba khatsau snem Kanika vaccine bangi laban yo tang haki district hospital kum Nongpo civil hospital ki primary health center PHC ki community health center CHC but ka state dispensary kini ki jaka ba kidan ki doctors kidan ki printer but kidan ki internet facilities bangi laban carry out laban le ya kanika campaign kini ki ba deban ai ka vaccine ki dan kam ban yo tang shi dose jong ka vaccine ha ka kti jong ka kadyang but shwaban ai kini ki vaccine ru dan kam ban yo ya ka consent na ki kme kwa ne ka jingbit na ki kme kwa shwaban ai ya kini ka vaccine the day bala yo ka jingbit te nila ban proceed ban ai ya kini ka vaccine but the ladep ai ka vaccine kini ki beneficiaries ki deben shong lipo minute hakata ko jaka ba ai ka vaccine kino ki breu bamla ban ai kini ka vaccine kini ki kinthei ki tangi tu ki ba pangjur ka bha ba kinum ai ne ki dan allergy jadi ba ki yo laju yo kino ka vaccine men shwa ki dan allergy ka bha ba kinum ai kani ka vaccine ne ki tu ki khon kan thei ki wilaju yo kum kani ka vaccine ki we ki private hospital kim dan kam one eye show ne ki dan ki khon kan thei ne ki kan thei ki bala suspect bade ba armet kim dan kam one eye kani ka vaccine kani ka jingpang bampong kadai ka bawan basau na ka bro ka ri perthei but ka bawan
kabaar ha ka ri India. Kani ka virus baki khot ka human papilloma virus ningkong kini ki long kame ne ki age group jong khatsan hadu sau khandai snem da ki layo kani ka infection ningkong kinum su thu kani ka infection hakamet jong fi kadan ka jingkala hakamet jong ki nrei da ki layo shi yo kani ka infection ka poi hadu bak kinyo ya kani jingpang bampong ki kmik pa badan jingmut pan ai ya kani ka vaccine ya ki khun jong ki laban one register lupa kum ka pre-registration ha ka UN portal ne ki laban one chapo health facility when ai ka inject ha ka jo ka por ka sngi bakin register ya ki khun jong ki Kapor jong kani ka vaccination campaign hakini ki health facility kum ka PHC CHC district hospital but state dispensary kan yak nadu shpo baje dang step hadu ar baje janmin but the kilayo ka vaccine kini ki beneficiary kin sayo ya ka certificate ha ka jo ka ski